Hai kan kami ngak ai ngo yo try sa hisin. Mga yo ban grand GP nagakti nga jong play kapo ka day kung makaway ba GA nang nina sora nga kwa ban pha ini ij kai nagakti nga jong play ban pen kan mau yang isyo bangin thia ha kan kami. Kwa ban pen kan mau pi art liki benta. Ka benta ka ban kong bale bangi day ban shania yao try. Magbaar ki ai ki jing mentoy ki bami nakajing shania how try. Dan sibon kimat dan sibon kita ki point dan ni kijing kai ake pede ke banta pila ban study hi pila ban wal hi hede nga suka ban ai ini jing kai bilang kot show bangin thia bang kim step pat bangin pen create pat ke jing em ke jing mot ke jing bangin be ban shakri ya ka mon bat ya ka karteng ka jong trai ka ben kong bale bangin de ban shakri yo trai ka bible kai thuk on namar ba ka jing e ke jing u na ka banta jong e ka long bam chokot ka long ka banum coach unfailing love na ka banta ki bangai pila ban puli kata na ka beneng kong yo na sao kan riu namar how chris ka jing e ka jong play yangi kalong unfailing kalong bam ji ko kalong ka banum sange no na ka banta ki bangai how chris ka baar bali bangi de ban shania ha utrai ka baar namar kata ka unchanging nature ka jung kita ke jinglong bam ju kala ke jung ka bible ka pen kan mau yangi bo blei jung i long u bam ju kala but pinda puli na ka exodus lang kamlang balai pusa ka ka ban re fit i bo blei u long u ba yai ne u ba dap da ka jing is nei ka jing yai sha ya la ke jong ki briu ki jung exodus lai pusa ka ka ban riu pila ban i kata bakata ka jinglong bam ju kala ka ju kata ka faithfulness ka jung ka bane bam ju kot na ka banta ki bangai ka pelong yang iba ngintikna o blei unom ino yang i wat apreng kita ki adversity ki jing ki jing ile ki jing kodet ki bakum ki bangai ya syam ha ka ni ka perthai stat ka balai bangi de ka ban shania ya utrai nama ka tien ka jong ka long ka bashisha nama ka ek baro ka bau tribe kren ka tien ka jung on pen dep na ka benta ki bangen yo anas ka nyo ko angkum no ka jing shisha ka tien utrai ka ta ken ka nyarap kan pen lai lo yangi kan ker kho yangi kan pen kentang kan pen kho yangi ba ki jing kular baro ki bo kular na kan ta ki bangen ki lang ho oi bar amen wat langim la ban yo podiang mentah agar ka pertai ndangi tikna ba ndangi leit na ka ka pertai kita baro ki bo try kular na ka benta ki bangen ongin yo kenti kita ki baro ki bo try pen create na ka benta juni ki bo la create ka tien ga jung ma tien ga jung ka long ko no ka ba shisha ka ba sao bale ba ni dang ka man chania e try na ka bible ke thu ingin ka ephesus long ba ar ka ba shipo namar ba ki jing thmu ki jung na ka benta ki bangen ta da pen create lupa bangin ya hangta ong ka tien ka jong la pen create lupa bangin ya hangta ong ka tien ka jong blai ephesus long ba ar ka ba shipo pila an puli kata kebesan balai bangin dang kaman chania yu blai namar ba ka justice ka jong blai ka jing bishar hok ka jong blai ka long ka ba janai ong ka tien ka jong blai ila ban puli ke ni ka tien ka jong blai khindiat na ujob ka long ka ba lai penyo ka khot ka ba ar pulai ha ke ni ka janmiet ani ha ke ni ka miet lai penyo ka khot ka ba ar pulai ka bible kong kom ne Syapang ubadon bor baro ngimla ban shem yu ulong ubadon nam ha ka bor bat ha ka jing bishar bat ka jing karhai jong ka hok pen jenjar fi Syapang ubadon bor baro ngimla ban shem yu ulong ubadon nam ha ka bor bat ha ka jing bishar bat ka jing karhai jong ka hok pen jenjar ta ka dei ka bangis kem ba his justice is perfect ba kata ka jing bishar jong ka long ka bajana teng kom ki bangen agar ka pertai ngi ma kata ka injustice kan mau ngi shakri yu blai ba ka justice ka jong ka long perfect
Badai na makadaw ngim day ban kuslay ke ka bangi mat akan ni ka perthai. Ka sapoi ka por. Bai kata ka jingbe jarok. Ka jong oblay na ka benta jongi ki bangai ngin siop riang. Ondang ye kan du yu umar mat. Ngin siop riang ya kata ka jingbe jarok jom kita barok ken ki bele persya. Yengi. Ki bele persya ya utrai. Badai ka ketin, badai ka gospel ka jong. Balai his justice is perfect. Kaban riu balai bangilong ngide ban shania ya utrai namar ba utip kambha ma u ban yaka ka ba ngingile utip kambha ma u ban yaka ka ba ngingile utip ik baro kibang yeshem manlaga sngi haga jingim ga jungi utip ik baro kiban saja alasha ba de ma da sabang shania ha u o ngi don yaka ni kajing scam baka guidance ka jong oblay kajing betul lenti ka jong tra kalong ka bakhamha na ka benta jongi utip khamha ma u ban ya ka ba ngi le ban ya ka ba ngi shem malagasni bat ka ba ngi shem la shai his guidance is the best kajing betul lenti ka jong u na ka benta jongi kajing daw lenti ka jong u ka jong u na ka benta jongi kalong ka ba bahatam kabanyo balay bang idang kamachanya ya utrai namar ba oblay unom shet chuko ringi lanoro unom shet chuko ringi unom eno yengi lanoro kumba ukular kak tien ka juang nan long rangkat lam pia du ka bawai no jong ka berthei kata ka kular ka jongo kata ka confidence ka jongi ya ublay ngets kem baga long ka bas kem bau blain pendap ya kata ka kular ka jongo ka an puli ka ni ka hebrew ka long ka khatlai ka khot ka besan ha ka ni kami shua bangin let syaka jagatia ka jongi ban pen aram sipot ban kepat mestep kibri ban syakri pat ya utrai si sien da ka jing em da ka jing mot da ka jing berkat ka jongi nam ka buram ka jong utrai hebrew ka long ka khatlai ka khot ka besan ka bible ka ongkom ni hebrew khatlai ka khot ka besan ka ongkom ni sak an puli na ka banta jongi tolong kibat light nakaba it's by daka basngau hun bat kita ki ba fidon pek to ka bentang bobot kong komne namar uhi ulaong nganom ino no yami dalele lemne nganam lendet nane nganam le lendet no yami dalele haki benta baro jang im ke jungi try una me no yengi darangi lepop un sneng un penbait dengi langi suduk mensim un wan hajan jongi ban ai bor dengi haba ni sngo marway un wana senda jongi ban penken mau ki kular ke jongo ha ke jing em ke jongi haba ngi kerdu un wan ke ban pendap ye ke jing em ke jongi uang kom no nganam eno yeme da lele lemne nganam lendet no yeme da lele ong ka tien ke jong ble ong o try ka tien ke tongin scam tongin sanga o try namar kini ki nyautli kimat ki bangalayo ban ashapi hakani kajan met ki ki jing mentoi pat ki bangiyo da kajing shania yo trai ngala sunut down hang ni dan sibun ba kimat ngong biang pila ban wa di ma pi dengan skop ban ai kani ka poso bangin lek no ban thia ka da penja that sipor ka bening kong jing mentoi ka bangiyo da kajing shania yo trai ka da ka jing suk ba kata ka security ki jing scam hapreng jong kajing kelumar jong kani ka perthei kajing kelumar jong kajing em kajing yesiam kajing halakas ni peace in the mind kajing sok kajing mot wa kajing scam ha kajing yesiam jong ikum ki banget bagi kon ke jong oblai bagi ki barok ki jaban pen bhai kita ki bagi ke jong oblai compare ke bakum kino kajing yesiam kajing ki bakum kino kajing at phlong ke eryom ya kajing mar kajing kan ma ni ko ya bangi shani a try kan wan ra ya kajing sok kan ra ya kata ke security ki scam ha kajing em kajing ke bar kan ay ka bor kan ay ro ya kajing slor bangin face bangin ya chakamat ya kita ki challenges ki jing yesiam ha kajing bangi laban overcome da kajing de ke bor kajing oblai ya kita kajing ha kajing ka ba ke thu sai ngi ba Ninyai leng ba ki pensoi. Tentang beliau syak khanang. Ya kita ki ibar onre plero. Ya ke lenti bangin lad. Bangin job. Ya ki obstacle. Da ka jingis dai ke jong blai.
da ka jing yalam ka jang oblay da ka jing aibor ka jang oblay ngila ban job ta ki obstacle ha ka jing kong ki khon ka jang oblay tingin yo ay ka strength ka bor ba ka jing slur bangin face ka challenges ka jing ki bangya shem ka jing mamla ka sngi pagbar bangila ban overcome bangin job ta ki obstacles ki jing shem ka jing ha ka jing ublain play ka jing khang bangin light na kita ka jing ka ju shani out try pinyo ka ni ka bor ba ya ka jing slur kabalai ka jing mentoi ka bangi mi ka jing shani out try kapin kan mau yangi balai rap yangi dau blai bat balas sumar yangi dau try ti ka ta ka dei barobo kapin kipen bayanga abang syakri you blai ko pasor pa ka balang habang ka nu ka jing ka jing le ka jing bajunga ngapin kan mau barabor habang shani out try ngapin kan mau di balai rap yanga dau blai om da ka perthai om danu ne balai rap yanga dau try om balas sumar yanga danu ne balas sumar yanga dau try nang ta habanga shani au try ngayo ka wipat ka jingker ku kata ka jingker long ba ngam dan kamban kuslai ngam dan kamba kuslai nga let show try like a jing dewai de mer ka bible ka on ka filipi wadam kuslai ki baro let show try da ka jing dewai ba bangi shani au try nginom kuslai nginom lenga mo utrai tip ya ka ban yarap bagalam ba telenti man semar man pendap ya lagi jong kibreu ke jauh baka bakadu habang nang ne ban chane au trai ka jingmen to ka bami nang ta kalong ke na sa jing dewai de mer ka bible ka on ka filipi wadam kuslai ki baro let shi utrai da ka jing dewai ba bangi chane au trai nginom kuslai nginom lenga mo utrai tip ya ka ban yarap bagi alam ba telenti man semar man pendap ya lagi jong kibreu ke jauh baka bakadu habang nang ne ban chane au trai ka jingmen to ka bami nang ta kalong ke nasang ban siso ha ka jim kristan ka jong nasang ban ya cha perang bat penso bhayu lagi pol baro kan syakri u ha ki pol baro bat bangan jan se u wada ki pol baro ka jim ka jong bat bangan nang man le ka ta ngan siso ha ka jim kristan ka jong baka jing mo jong kalong kumno kan penan borom ne ka teng ka jong utrai baka long ka jing kur khuru ki we ngalaman ai men sim ru ki we leng ba kata ka jing im kristan ka banga ngaya para bangai be junga ide jing kai balengkot ngai skem bagane kalong ka jingker khu naga benta jongpi ba babaleng ide ban sane outrai kitu ki nyau tuli ki mat na aspi babalai bang abang i sane outrai ki ege jingker khu ka bang yo ngala aspi bat nang wat bani au phi na ka ting jong blai kalong ka jingker khu ka bakrau naga benta jongpi tongin sane outrai nama ki e bau trai long ki bau trai le naga benta jongi tongin sane outrai nama ki jingker khu ka bang yo nagini ki baro kalong shisha ka jingmen to ka bakrau naga benta ka jingem ka bakan jamin sing bajongi ublengker khu fi ka ne ka me thiaso ngisi ka no pada ko ka video ya chaprang naga benta ka karteng ka jang otrai